Yoro Ukraine. Sa sisin biang pan nga ay kaburong magkachingiro sublay. Uba lakar kuy nga madipi da kabu ay gani ka jingla bangin ring mapanihar mansiyam. Nginam yo shoy kum gani kaski lano lanoro. Isong bangila manya im ha gani kaski ka bamenta. O ka jisong ka bakraw lay day haba minyo bangin walang kum ne kin kum sikur ha ka jinget. Nakabenta bangin senglang kum ne wanyaro ay katay jutra bertum juru bersyak kedang nakaktiin ka jong Nga ka jing kuplay ka bakarpang ta jong pi baro lalang ki param ki parok projor ki banget pi badan hang ni po ka jing sa jing duway ta jong pi kum jo ki badan online ru nya ka jing kuplay ka bakarpang si pi bat kuplay sibon kum jo ya kita ki jing mau ka jong pi nakam ta jong ki jing duway ka ba mangir ni kan mau markel yang ya pi ka jing duway ka jong ni ngada sukumen si ka de nam ta jong pi namar ba pilong ki banget ken ki batrang ki basliang ken ki banya ki tung ka jing kan ki tin jong blai Tengah ngit skam ba kat ba pinang yasngaw ka tin jong blai kanang pun skun ye pi kanang pun bang ye pi kanang pun jerak susu ye pi ye ka pinang yat ha ka jing thuma ju ka jing em da ka ba pi yat ka jing ko ngo ken ya ka ba la yasam na ka tin jong blai sha pi te minta tu ni jam sha prang no tumba ka balang ka pembet man malak tayo ko ba Ngenya peteng bet yang dikasih kai yang dikasih ti jong Jakob tak haduk mendadap te minta ngela poi ken syakal nong balai dan rei syab ngin poi sata ting pikin mab yang sasisian ki benta ki bingala ki bingin pendap sekmat ye kita kabaning kong ngela dem ka semang lamprang ba aru kristan bagi jing tinjo nang ta ka balai kristan bagi jing nyau silang kmat nang ta kristan bagi jing le baka jingdan bor jung tulit nang ta ka jing pinjo ya u tulit ikide benta yang depan niladap jika bangin ai jing kai ki benai ki balik no lebih kuat mungkin mah yang sesisian sesulit bersekutu ke YouTube channel belum Arshan Ministry pelan pek ikane. Te menta pat ngenya pulih. Hawi day bukan ke benta ke bangi ong ken ki artli ki jing start. Ki artli ki jing start ye ke ba pinsyam na kane ke jing tho ka ba long ke khat ka ba khat lai ke khat ka ba khat pra jong kane ke kitab na kal nong balai. Ki artli ki jing start. Syabang jam syafrang tu ngi duai. Ko kenrat ko bha hagari ko por ni sungu sikade ngila poi ya wingin kenjo sakane ka benta jong ka jingya milang na ni ka tin ki jome naba tribe ni don kam ya ka bangin sapin kedang da kane ka tin ka ba em ka ba khot ka ba dan bor jome ko mamiong bamtang dok pu bo breu em han re ka tin barok ko bami na karmyang shintur ka jongme kenra ko bha kumta ni tuai ken ye ka bakani ka tin jongme lingba o min sem jongme min pe kadang no ko kenra ye ka min sem jongi hene ka por kanang ma mangia bule nyin yo kin ko kenra bengin ya ya ka di thmai jong ka jim ken kenra bi ngalong we kin ko kenra hakmat jome ngamlong e ru em kin ko kenra la raja bom de ka jinga e ka jome turai bi ngena mila yang hang neru Rai turai ni kapor ngadan kam ing turai jika bame pendan kam yang na mangaru oblay bikum kini ki banget ki benan ni kapor menta ngadan kam ing kinrat ye ka bangan ya ka jing pun kongo i ka tin chame kom ta pendan kam yang turai ni kapor min sem ko chame ka bamen keren sanga min keren lang sangi min pinggendo min ta ka jing jangi na mamangi oblay bi ngenom sa sa kum jo hagata ka jinge dai ka jingi bat me ngenang san But ha ka jingi dai ka jing kongo ka jingi ya ka jingi ka tin chameru ngin nang kiu irat ke na do menta bi chi bam chi ji sing it wai ban nyai ti ha ka jilam yum sem jome ye ka po baro amen lingkot ngila man ong kum ne ba ka ne ka passage le ne ka ne ga le nong ko balai ka khat ko khat lai ha du ko khat ko khat pra ka kan spang ka kan spang jong ko worldly wisdom na ne ka pro ka jing start ka ba ka japurthai ka ye persha ka jing start ka ba ka lain ni ka godly wisdom ka jing start ka bakin japur thai ka don gan gata ka jing ya persha ka jing start ka ba kinja beneng kumbangi jule tingili ban pai shwa ka jing puli kini ki khot ka wedding ka we ni ai atar ru ka jing batai ni na pai shwa na ka ne ka Jakob nang balai khot ka ba khatlai la peti ka screen nang tai ni puli lang ya ka tai ka khot we lapni are live uba start but uba champang happening jongpi
to anda pun pau de ka jinglong babha jong u ye kita ki jingle jong u da ka jingjam not ka jing start nya phai ki jing batai ya ka jing start barabor ju tho kat bakum ka kerdan ka wangidot rela tho barabor ka jing start dei da ki jinglong jonga jong phi ba dei lingba jong ki kam jingle babha jonga jong phi ra phi kwa ban tho ka jing start ka shisha tho na ke jinglong ba tho na ga ta ka jingle jongki ke bahala kasni wat tho na ka kerdan ken ka ba manga ma phi ni don compare kanung yo ban tip ye ka shisha compare kanu sen pi yo ban tip ye ka shisha compare ra ka ba dan kam tam e ka dei kani hadu katno phi pendan kam pat ye ka tu ka jing yo lum jing tip ye ka tu ka jing shisha compare ni Yesu kanu sen ka kin jong blai ka jingkali ka ba padu e tolong hatu manga mapi ni haden mi ada belum ya kata ka jing shisha ni terekam ni em ya ka ta ga ri bodan kam ha bai tha li nga songo sikada e nam ta jong phi o nam ta jong phi ki pram ni thang ne nga so khlo su sorong ma nga so khai mi sibenta ni per khat aku ke liam mar balai mar bilong ki sekri jong tra ji be ben snap ke tin jong blai bar ki snap haru kum no kini be yang ni ki kren dan ngapor banda mangila kren manginang ni ngasungu sikadai e jing ai men sim jong phi bar e jing pensur jong phi da mangila ben kren nang ni ki do yang ni sipin ai khoble simon ni stum nat bapta da ngi ru su kom sim su bat su komen ma ka tu kapor menu am komen habadan menu bro yero hai henry kadan jing ma ma pat lala ja fi su nang tan ban ya ro ya ka jing nang jong no ban keren nang ni namar blai ka ba kham dan kam ka long ba phi pin dai trai kam ya ka tu ba phi le ya sngo ngan jin dala kham sngo tna ngam ong tnai le na ai khuble nga khuble pastor astna ham tang ong nai le ka ta rengan jin dala kham sngo tna e lala nga ya sngo hadin artio din lightio ko pastor kasi kai jong phi men ha tu tu yo ngalalaan pendan kam hakidi ki sngi ba lek no nomar da ka bang yo jing kai kum tu nganang pleng menta lede nga ya sngo kum kata ma ani yoro utrai kwa man ai ka chuble ka bukar pang ye phiro lat lak man le kum kata ngan jin dala kemen bha long kum ta ya ka jinglong ba bha ba ki kam no bha la pen pau de ha ka jing jem no chong ka jing start on jacob let's say ngilam ong kum niang ni dan art ni ki mo jacob umut ban keren ha ka ni ka khot ka bakhat lai ka baning kong ka jing start to shisha ka pen mi ki ya ki kam ki ba bha nang ta ka jing start to shisha ka pi se ka jinglong ka kum no ka jinglong jong ka jing jem no ni pastor ang tay jam no ra khor pa tu pastor lain nei kham tam lai hareng aku ong kum ni singa bawat bisa ra hoi pet na sabar ni la sa top kan no sien cho haji brio ni la sa syukur kan no sien cho hano namar play namar ba idan ka jinge thot bat itai le se jiwan men idi tong re im bhari tai thengiro namar bi di dos jongi limo idi dos jongi di perlok jongi yang ani Umlong rai tai ye thuk khana le man rai andai la ye dan ka jinge dai bi tai ba mangi la ye so bilong bosnio ka pher bak la ba dai namar kata kin mau bha ba ka jing start ka ba kin jam sim kan pelong ji pri kwa le ba bha ba ti dan du ka sim jo ka jing jam no la ban khor ka tien rai subha wat ju bishar ka jing jam no na ka jing khor jo ka tien dan we shakri jong turai uba yang berbor ha we na kita ki jaka sha ban rung sport cinema u yang ni shakri jong turai utari u shakri turai sak than bi khar but uni du menno de gunda du gang nang ta le kam no dala kala bomot kar kum kren jong kadang long ha ka sur jong gunda bi kum to bi hi tama ki tin ba bha ba kin kren hai phi la priang discuss umlong pek lawut phi hatra bi asmo kum ta hatra min abno di brum jeng no wat bisa na ka sur ya dai shwa ba ki to pek tu gidan em kum kata ka ki to ki ba kwa ban hikai ki we
Ken mau ba ketika lenong ko balay, ukuran ba chupang de kinong ikai. Kitoi ba kwa ba hikai kiwe. Kita impin pau ya ka jing start jong ti da ka jing jam nur. Wajuang pat oh kasur ka dinde. Kami nak takur ko man ka lam lang kor ko ngaro. Harai kidan pat ka man sim jong ka jing jam nur. Ka jing jam nur ken mau ba kamut ba nidan ya ka jing long tulat bor. Ha ka jing sisa ka jing jam nur kadai kata ka jing la ban simchar ne ban control ya ka bor ka bangidan. Ay kung mangilek mangiki pa sa laki kon. Hayadat mangiki pa pun la mano try. La tikna bi kay la pa we henday ni pa ila ka kon ni akla kum ba uniu sila tagtok nga yu kon jengaro pende nga tagtok tang manyo pintunat yu ngilek man kelon kru dai. Ngilek le hatu kurkom. Katu kay thu ya ka jing control ya ka bor jong pi. Pi klan na pi. Henday control part katu ka ka way ni kita ka jingdon ya ka jimsem ya ka jimnor kamen sem ya ka jimnor ka ka way ni ka jinglong jong mensem ba khoi ka tia la masan ka ar pu ar ka thu sang jong kata ubreu ubasta tu tip bai ka ka way nyar ba ubreu ba ni ka jingsta tu nyam sem nyar ba bo ulle sarong nyar ba bu nem sarong anrai bun ser unem ya ka jingem jong ka jing leret o ka jimnor lada pisarong namar pikir pa ni ketian jong player hemdan ya kata kan nongrim jong kajing start ke bawan na jorong dan di balas sarong belati pa ketin jong play nga de win apren kita bla mak na menoro sukaan ba lapas ba kalet dei la sukaan ba re wa khadu nda bo play la pembet nga nang de pipa so kum noro ken mau kajing start kam de ha ka kerdan ka bangiyo andrai dei haba ngilong kum no ni em kum